Kakentien Advent, kawan na kakentien Latin Adventus, kabamun, kajingwan jong ka kabakongsan. Kathau ya kajingwan u Jesu Kris, bat kasedang hakasngi utrai kabajantam ya kajing rakhi ya kasngi kha jong u anru bakhoj hakalai phauterik unai wing. Bat menta usnam, ka Advent kasedang hakalai phauterik nai wing kabadeiru kasngi kha jong u anru bakhoj. Ke Advent kaya sau tayo lenter bat kasedang ru ya usnem thamai jong kabalang kumta kadai kasnem thamai kabasuk jongi. Kenmau u Yohanes nong penbaptis uong penkre ya kalenti utrai kumta ke Advent kalong kajing penkre ya kajingwan u Kris henrei hakilai tili kirukom baper Ningkong kadai kajingkha ya u Jisu hakapor Christmas kababaro ngitem kabaar kalong kajingwan jong u hakasngi kabakado bat kabalai kalong kajingwan jong u Jisu man kasngi hakidono jongi lengba ka communion bakhoj kumta ka Advent kadai kapor jong kajing duai bat jingsha jingin kadai kapor jong kajing kala bamut bat kajing penkala dur ya kajing em jongi kabaya seriem ru bat kapor len. Kapor Advent kum kapor len, kadai kapor bangi sya jing it sau pausngi kum kajing penkre shwa ka Christmas. Kalong kalat ya ka mensim ban sensyar ya ka do. Kataken kajing mud jong kajing sya jing in. Kipat rungit Katolik hakeleng ka perthei kilarung syaka ayom Advent. Kaayom bakentang kabasau tayo lenter kabapenkre yangi ki Kristan Katolik na kabenta ka jingrakhi ya ka Christmas. Kadba kasngi utrai kabaningkong jong ka Advent kalapoi ki ying mani jong ka balang Katolik kila thang ya ki mombati barong jingum baningkong kabathau ya ka jingkermen. Haki parish bat ki ying kisem kani katayo kapenken mau yangi ki bangin puson halor kata ka jingkermen ka bau Jesu Kris ula wanra sya ka perthei. Ha katayo baar, lathang ya mombati barong jingum baar, ka bathau ya ka jingsuk. Ki jing pule na ka jing tho bakhoj, ki kedau ya ka jing yat lenti jong ka Maria bat u Joseph sya Bethlehem, bat ka sur badon bor jong u Yohanes nong penbaptis, ka bakhot ya ki banget ban penkre ya ka lenti na ka benta utrai. Ya ka ni katayo la nyau pat ba kum kapor jong ka jing penkre ka ba kenja mensim, ka ba penslur ya ki Kristan ban penbha ya ki jing yadai para briu ban wad ya ka jing suk hapdeng ki jing ba man ka sngi bat ban pli ya ki do nur jong ki sya ka jing suk ka ba kham jeliu. Kadba ka sngi utrai ka balai kalawan ki yeng mane jong ka balang Katolik kila thang ya ki mombati barong sau berhon kapala tipten rai kum ka syarak jong unong ap langbron. Kani katayo kabala rakhi kum kasngi utrai godete ka penle jingmud ha ka jingkemen ya ka jingjan jong ukris. Na kabenta ki babun kani katayo kalong kum kajing penken mau bawat hapedeng ki jing ngila banyo pediang ya ka jingkemen habala pensyong nong rem ha ka jingdon rengkat jong blei. Katba ka Christmas kalanang jan. Katayo kabasau jong ka Advent kathau ya ka jing katba lathang ya mombati barong jingum bakaddu. Ya ki jing pule la pensyong nong rem ha ka jing penbena jong u Angel Gabriel ha ka Maria bat ka jing ka bakrau ka bala penlong ya ublei ban long briu. Kani ka benta ka bakaddu jong ka Advent ka khot ya ki banget ban perkhat ya ka jing jeliu jong ka jing ublei bat ban pentre kam ya kata ka ju ka jing hala ka jong ka jing lengba ka jing dei para briu lengba ka jing sngoret ka jing map ban ka jing Hadin baladap bantang lut ya kini ki sau teli ki mombati ka balang ka ap khmi lenti bakan yo thangno yo mombati ubali ubathau ya ka jinglong kho jong ublei ubathau ya ka jingwan jong Jisu ubalong ka jingshai jong ka perthei. Baleng yi pendon kam da ka rong jingum hakapor Advent. Kapaningkong
ka thau ya ka jing pen kre bat ka jing kala bamut. Karong jingum ka de karong ka ba ka balang ka pendon kam haki ayom jong ka jing pen kre yala ka mensim. Kumbalong ha ka por len, ka adven ru ka de ka por bangin puson yala ka jing im, ban pai biang sha ublay, ban pen kre yala ka mensim lengba ki jing duai bat jing yai ne. Karong jingum ka pen kan mau ki pai runget, baka por adven, kam de ka por tang ban yale kemen bat ban penriam penbet, hendrei ka de ka por bangi pen kre ya ka jingwan jong uji sukres. Kabaar ka thau ya ka jinglong siem. Haki por handai, ka rong jungum ka long ka baremdor hadu kata-kata, bat lajubu kerpang ya ki siem, bat kiriu dan buram ki bahak ledu. Da ka ba pendan kam ya ka ni ka rong ha ka por adven, ka pen bena, usiem ulawan, pen kre ka lenti ya utrai. Ka pen pau ya ka jingkrau jong ukris, usiem ki siem, ubangi ap ya ka jingka jong u. Kabalai, ka thau ya ka jing am bat jing kmi lenti. Ka adven ka long ka ayom jong ka jing am. Kumba ka Israel kala ap de ki spas nem ya Mesaya. Ka rong jingum ka penpau ya ka ni ka jing trang bat ka jing kmi lenti, ba ublay unwan biang sya ka perthei ha ka rukom ka bathamai. Kabasaw, ka penyaso ya ka adven bat kinong ya thulupa. Kinong ya thulupa jong ka jutang barim kam tam u Isaya. Kila ya thulupa ya ka jingwan u Mesaya. Ka rong jingum ka penpau ya ka sur jong ki kubor jong ki. Ka padon jingkermen ka pakia bat ka padap da ka jingkular. Ka balang Catholic ka pendon kam ya ka ni ka rong ban betin lenti ya ka mensim jong ki langbrot ublay. Ka liturgi jong ka balang Catholic ka pendon kam ya ki jat pagi jat ki rong da ka jing tmu bat ka jingmut ba jeliu. Ka rong jingum ka don ya ka jinglong ka ba jam mensim bat ka ba syai. Ka penjai-jai ya ka do nu jongi. Ka ong sange shipor penkre ke ei ka ba pla bat ka ba kuat kan sawan. Kataken kadai ka ba ka balang ka kwa bagi padrunget Catholic kin yo sngo bat kin yo mat hakane kapor adven.